Hagasngi balai ke jingthep kerteng gi kertong ki banya aireng ha election MDC sha KHDC kata ha ka khandai tarik kulalingkot arjar opsan sangut ki kertong ke khun nyautrap National Awakening Movement khnam kila pandap manthep kerteng yeladi kum ki kertong ki bansa aireng ha kini election ha ISBT mauyong kini ki kertong ki kenthop yoba Thomas Pasa na Jayau constituency usamla Erikton Swer na Nongthmai constituency uba Raymond Basayumoy na Mokhar Penthormkha constituency warba Penshai Mauri na Maukanrau constituency abakren sikilap thai kbor ba Thomas Pasa ulong ba ka khnit ka ba hnriu kade ka kanro ka banyada ya ka jaj benriu ba lada kani ka kanro ka klem kanwanra ka jingma ka bakrau na lor kata ulong ru ba ka thong juga khnam nada ka yo ya ka jingjop kalong ban penkala ya ka jingbakla ki babun jaj ha ke HDC na ka bakdo ka khat khandai spa san pusau trading regulation ke bade ki jingkhang banyada ya ka jaj benriu henry economic khmat ki wan ban pulong ya ka kum ka counter kum ka jingkhang The seat in 19 Jiao, Khasi Hills Autonomous District Council constituency. Do hereby that in God solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. I, Shri Penshai Mauri, having been nominated as a candidate to fill a seat in the 7th Mokanro constituency district, 7th Mokanro district council constituency as a legislative council, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law and established, and that I will uphold to the sovereignty and integrity of India. Kembang lakran nak kapor, umdai mentah andai daki bon tilik sinam, ilai keren ni kata kecing giba kum kecik benriung i kendu lembah kecing tulat kecing bamla juga di council bat pendap i kamram kucoka kat kum kecing aibor jongka keret ke benriung dan kata kasih sidul. Ni kuat untuk tu wai pai ba kani gawai kecing sisa. Kadis council dan kata kasih sidul kedeja kenro ke bakhat do ke banyadai kecing benriung. Ada kipai ba kim so kata lada kani ke kenro ke kelem. Kabasuti kalau kecing ma ka ap ndai yai wai ar ndai ya ka jai menteri hi kum situluk borok kawai. Dia nak kalian ka jongi ki candidate ki bangila ya officially la notify ki bala approve the party don ki bala file nomination menen don mentakasni kin don usibet jenmet matle si kin don ula shai but ki wai ki bamdai na po is khasiat kin nang file ha ki block office ki jongi ha ki DC office ha po revise the te kanong ko jongi kum bangya ayek na du basadangi habangi scrutinize ki candidate ki jongi kawai ka bangi kwa nungkong bangin jit ya ki babiang om ya ki babon but kabar pada ban penting kena bakini ki candidate ki ba kaseng kala penyeng kin long bai kawai ka team daga jingya tali kin long bai kawai daga kawai ka jingthu kawai ka thong kawai ka jingmon but katai ka ba ngin sign dur thamai ka diskonse new for lightly sinam gal alik diskonse kicing biau kicing tunum kicing bakla ki walai hujat ni gilat thai ka bor pai ba umat dia kata te kicing karang ka jing anu utong gol ko chongi ka ba khmat ya kadai ban revamp ban overhaul ban penkala ya ka dis council na ka jing long ka bakalong kum ni saka bathamai le se ka bala sisa ban jada ya kata ka khandau ka siap kat kum ka jing aibor juga para thri juga siksidul banyada ya kata khai ke pateng katkum ka regulation ka kena sepat pusau banyada ya ki riti ki dostur banyada ya ki ain sinsar hima sinsar rat sinsar sinong tikini ki mat ki bala penkop bor ya kata council lembaga ka siksidul bat lembaga ka constitution lembaga ka artikel aspa sausau aspa niusan te nang ni sakhamat ladak ki kertong ki jongi na khnam ki poi su kathong iko an pun so pai ba jo jalai borok wei ba ka jikremen ka babha kan don ya ka cai beru borok wei je ha pa ba ni ki an tu ple I ba kla byang nem ki an ko district council
nganda ong IP ka kaknai spa san busau ka trading regulation kani kawi ka ain ka ba let's say ko bangi tibi ka state government come down kanu ka ain lani ka regulation ban perking lani ban pek perman ya kata ka khai ka pateng bat kani ka ain ko tang ha bonus council ko magalong hi banong kan kalabiang si 4% ngimla banong mana kalian ke jongi don ki point gi bangin penkala nginum panong ki kita jing penkala namar dan ki kam gi hable la kale na ya kran thanru te henry kumba kalong mentarung i bakatulan kumba ngala jukran na kapor baka regulation khaknai spa san busau kadeka jingkhang banyada ya ka khai ka pateng jong trai muluk ka jinge kalong ba la new fulai di kisnam ki parti ki lawan council ki pelong ya ka om kam kum ka jingkhang henry ki pelong ya ka kum ka counter ban yo bisa tingi di ban ladang iwan hakabor pois ka po jili jogon council yo bat ula kangin penting kana bangin pen kalai ki katu kat ni gimat bangi labu renti ya ka pai ba ladang ile ya kadang na klam ka jingat ten undap ka jingkmen na ka jingkmen mensip bar ka bar pada ngin penting kana bangin sedang no ban perking tenge ya ka jing ai trading license segi bamdei ki trai buluk kanang ba ka khai ka pateng kenya ide angi ki trai